Te kawei ba kwah ban ai khublei nyngkong ïa i Bah Jom. Namar lyngba jong i Bah Jom nga phi la i mynta phi la ïaid kane ka, ki ong ka business ka ngi mo. Ki ong beit kum ka ktien phareng ki ong ka change your shop, change your life. Kane mynta ka dukan jong phi. Dei tang jong Bah Jom, dei jong phi ka shop jong phi. Ki wan hangne ki tiar, ki tiar, ki ïohi ki dei ki donkam beit ba ha ïing. Dei tang kita ruh bad kita her ka don ka jingïarap. Dei tang beit. Te lyngba jong i Bah Jom i la ai kane ka lad khnang ba mynta ïa phi hangne ka la suk donkam phi ban leit mareh sha Shillong ne mareh sha ba kham wad ki tiar dei. Mynta kano kano ki donkam, dep ka don hangne plus i Bah Jom i la leh suk ha ba i ai phi kata ka training ruh. Ba kane ka kam ai training. Dei tang beit. Tang shu ai phi ka tiar nga don idea ruh ai training ïa phi. Ïa phi ruh ïa ki briew paralok ai phi ai training ïa phi. Kane ka kam, kane ka kam. Te mynta nga sngewkmen bha ba na kane ka jingkmen ba siew ba ngi la ïa wan na sor ba i Bah Jom la trei shitom ba ïa phi ba support namar tang i Bah Jom marwei im lah dei plie, dei plie marwei dang don ba phi ïa ïoh. Te nang dei nang ba ka jingsupport jong phi ruh i Bah Jom la lah ba ïa ngi ne. Te ngi sngewkmen ba i la lah ba ïa kane te nga. Te kata hi. Tang ngan ot kane ka franchise jong Bah Jom Nistar Mawlong. Ha. Ha.